santali kiri ki khlain ha penmi umphniang ha ka pyrthei baroh kawei kapriang subha phik parlok ki bajsngau tanat ban page ya ka video ha kane ka channel te paralok mynta ka sngi ha kane ka video ngina page ki santali kiri ki khlain ha ban penmi umphniang ha ka pyrthei baroh kawei perkumbangi YouTube ba ko umphniang kadai kata ubudlum jong ka yok ka kot jong ka pyrthei baroh kawei kumta kine kiri kibat ya khubor jong ka yok ka kot jong ka pyrthei baroh kawei palada pentut ya kine kiri tang malum malaru kan kata ya ka yok ka kot jong ka pyrthei baroh kawei te paralok nganu penslam syu khubor jong pi togina page no ya kita kisanteli kiri ki khlain pha penmi umphniang bat hakakadan basan dei kari Iraq kawa penmi kumba sau hadu sau point san million barrel ke umphniang manla kasngi perkakamai hadu laispa hadu sau spa million dollar manla kasngi baraka sisnam kakamai kumba sispa billion dollar manla usnam patkaba khamso phla shu kalong ba ka Iraq ka export kumba proportion hadu khandai 4% aa ko umphniang jongka shakiwei pat kiri jong ka pyrthei patka yarap kumba sau lane 1% ka total supply jong ka umphniang sha ka pyrthei baroh kawei kumta ngila ban ong ba lada pentut ya ka Iraq tangkat to katne ka dor jong ka umphniang kan sakiu bej mardor patka supply kan sahiar pada kakardan basau dai kari Canada kaba penmi kumba sau point san hadu san million barrel ke umphniang manla kasngi perwatla ke umphniang jong ke Canada kadon sibun ka siap pat ka sem jingai ban penkhut yakine ki siap rai kadang la pat ban kamai kumba laispa san peu hadu sau spa san peu million dollar ha ka chisngi pada ka chisnam ka yo kumba sispa arpo billion dollar ha ka chisnam pat ka Canada ka export kumba 40% ke umphniang jongka shakiwei pat kiri khamtam hakari Amerika pat ka yarabru kumba 1% aa ha ka global oil supply kata kamut ba ka yarab kumba 1% aa pan supply umphniang sha ka pyrthei baroh kawei panila ban ong ba ka Canada ka shania ya ka yok ko jongka ta ka ba ka di umphniang barah ka kadan balai dai kari Rusia kaba penmi kumba shpau hadu kharwei billion barrel ko umphniang manla kasngi pat ka kamai kumba nyospa san pheu hadu praspa million ha ka chisngi para ka sisnam ka kamai kumba arspa nyo pheu hadu arspa khandai pheu billion dollar ha ka sisnam barah ka kadan baar dai ka Saudi Arabia kaba penmi kumba shpau hadu kharwei billion barrel aa ko umphniang manla kasngi pat ka kamai kumba nyospa san pheu hadu praspa arpo million dollar ha ka chisngi pat ha ka sisnam ka kamai kumba arspa nyo pheu hadu laispa billion dollar aa pat kumba nyo pheu hadu 40% aa ka export ya ka umphniang jongka sha ka pyrthei pat ha ka kadan banikong dei ka Amerika ka penmi kumba khatar hadu khatlai billion barrel aa ka umphniang manla kasngi barhaka sisngi ka kamai kumba khandai spa hadu si billion dollar aa tang haka sisngi barhaka sisnam ka kamai kumba laispa laipeu hadu laispa rupusan billion dollar ha ka sisnam te paralog mynta kasngi tang kine ki video tengangej ba philatip ya kita kisanteli kiri ki khlain ma ban supply umphniang ha ka pyrthei te lada phisiam ba kane ka video ka ai jinghikai ba jingtip ya phi katto katne sngo ba subscribe lange kane ka channel kum kadak ban support de kane ka channel khublei sibon